manta ka sngi ka badai ka sngi ka balai haka jin pen I pajba ya ka film duki habiju cinema hall layo I ya ka jin toj ki pajba syakatei ka jaga bansa ki dalade ya ka ne ka film la ban pen kan mau banado kan reu dari ubenai ba ar usnam arajar ar pun reu la pelaj pajba ya ka film duki habiju cinema banado bala pelaj pajba ya ka ne ka film tagi hajar ngut ki pajba kilahir bansa ki dalade ya ka film hakatei ka jaga lalu ban pitkan mawang nei bai kan ka film ondang yai pen I man laga sngi habiju cinema na kata kadau kadang don ka kabu ya ki pajba ki ba ompal lej ban sakhi ya ka film haka ba pitang la ban lej paji dalade ban yo ban lej sakhi ya ka film ka ba ki ba bon ki pajba ki bala lej ban sakhi ya ka film ki la ya tho ba ka long ka film ka ba don jingmut ka ba don ki jing sneng paru ka jo ka por ka ba long ka ba itna na kata kadau ki pajba ki ba ompat yo ban lej sakhi ya ka film hakini kisngi ki bala dep pila bandang lej hakini kisngi ki banwan haka bayang ka film ondang yai pen I habiju cinema hall.